Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pynshai u actor halor kato ka video ba u kren beiñ ïa u Prah, bad u la ong um shym mut ban kynthoh lane ban beiñ ïa u Prah, hynrei u shu kwah ban test haduh katno u Prah u la shu thied bad ai jingkyrmen ïa ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Une u actor Khasi u la pan map ruh lada u la kum kren bakla bad batai stad ha kato kawei ka video kaba la long viral. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban comment sniew haduh ba ka la ktah marjong ïa ka longbriew manbriew bad ïa ka longrynïeng jong u. Hello paralok baroh, nga don hangne ban pynshai ïa phi halor kato ka video ba nga kren shaphang u Prah. Ba bun na phi phi ong ba nga beiñ bad nga kynthoh ïa ka VPP. Hynrei ha ka jingshisha kam dei kumta. Hooid, ha phi kiba peit, lehse ka lah ban dei kumta namar ba nga kren hi shaphang u Prah, kren hi shaphang ka VPP. Hynrei na ka liang jong nga, ngam don kata ka mynsiem ban ong ba nga kynthoh, ba nga beiñ. Hynrei nga shu kwah tang ban tip ne ban test ba haduh katno u Prah u la sam jingïeit sha ki paidbah, sha ki para Khasi jong ngi. Hynrei mynta nga la ïohi shisha ba u Prah u la shu thied shisha haduh katta katta ïa u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Bun kiba sngewthuh bakla ki ong ba nga batai stad. Lada nga kum batai stad, to map. Bad ha ka jingshisha, ïa kato ka video nga khlem mut ban pynviral ïa ka. Hadien shi sngi nga la mut ban delete ïa kato ka video na ka YouTube channel jong nga. Hynrei ki YouTuber hi ki la pynviral ïa ka. Hynrei to ym lei lei ïa kata, ai mat kine ïa ka mailang. Nga ïohi ka hit bha kato ka video ha ka YouTube channel jong ki. Bad to ngin ïa tylli para Khasi, to ngin ïa ïeit, ngin ïa burom markylliang. Ïa kaba bha ngin dang kyntiew shuh shuh, bad ïa kaba sniew to ngin ïa rat dyngkhong. Bad sa kawei paralok baroh, nga kyrpad na phi ki paidbah ba ïeit eh jong nga, ki paidbah ba ïeit eh jong ngi. Sngewbha, sngewbha, lada phi isih ïa nga nane, lane lada phi isih ïano ïano ruh, sngewbha da kham control kato ka comment da ki kyntien kiba lah ban pynktah marjong ïa ka jinglong briew, kaba lah ban ktah ïa ka jingsngew briew. Para Khasi, para briew, to da ïa sngewthuh, to da don mynsiem pyrkhat lem. Te tang kine hi ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar.